na ka bynta ki nongleit nongwan kiba ju leit jingleit man ka por. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma lem bad kiwei kiwei ki myntri bad ki MLA ka thaiñ ki la shim bynta ha ka lyngkhuh dap snem ba 33 jong ka South Garo Hills District, da kaba ban jur ba ka sorkar ka ïaleh shitom ban kyntiew ïa ka roi ka par ha ka thaiñ. Naduh u snem 2018 la dep ban pyntreikam ïa ki projek kiba shongdor haduh 14,000 klur tyngka, katba 400 klur tyngka yn sa mang ha kine ki ar bad lai snem ban wan. U Sangma u la ban jur ïa ka jingdonkam jong ka roi ka par kaba kynthup lang ha shuwa ban rakhe ïa ka lyngkhuh dap 60 snem jong ka jingïoh jylla pura da kaba pynleit jingmut ha ka jingtrei, ki jingïalehkai bad ka khaïi pateng, katba u dang sdang ruh ban pyntreikam ïa ki jingthmu kum ka Meghalaya Economic Inclusive Programme bad ka CM Fellowship. Ka sorkar Meghalaya ka la pynmih ïa ka jingbthah